paralok shisen menhandai ladon ka wei ka yang siem hakaba ladon uwei usiem uba bhabreu bad uba pau nambha uta usiem udon lut ya ki ai barok kat kaba la kawa kamensiem chengu hanrei lai no tangka wei hi hakaba mau don ya ka mensiem le sebun lare ka mensiem sngolem ya ki wei uta usiem udon ya ka mensiem sarong lane ka mensiem kereng hakaba kat kaba la le mau kadei ka bha sudah te hakawei ka chenmet lawan kawei ka temen sha kata ka yeng sem bat kala artat ya wei usenteo kulam te tang supoi hangta kata ka temen kala pan yeng sa banthia shimet namarba la lap kamet halanti te uta usem pat dakadur khmat ka badom bat daka sur kten ka bakhor mau ulaong ba emdon chaka kumya phi ki ba chakhlia khe phet no nang ne manta hi te markum tahi kata temen kelak kelano iyalade syaka wei kathai samla kaba bhabreu ha kaba maka kadei penban kabadon ya kabor jadu bat ha kata kapor maka kelak tim ya uta usim bat ha kacuk kaporu kelak pengkelaru ya u na ubreu sya wei umrat klau uba ima bhaban peng bat da kabaong artat ba lada mau syam ya ka cingit kaba sisa haswa ban haplut uta uphu senteu mau unyai long bej umrat klau si cunom da kaba kala ai ya uta usenteo hau ya uba kala bo hau wei ubilorin te laong ba borok kita kinong tre jong u borok kibala don hangta hayeng sem kila ya kelalut sya kitir kitar kibaki lengba ka cingtim jong kata kabreu te hakta ka hima la don ka wei ka sinong ren hakaba la don ka wei ka thei samla ka ba bhabreu bat ka ba subun bha ka kerteng jongka kadai ka beauty kadai ka khna samla ka basman bat ka ba ek pa bha haden bal ayap no ka kme jongka ukpa jongka udai unong chna ternar uba tebit bha ha kata ka thain te ha ka wei ka sngi uta ukpa jongka u lamut benlet sya ka wei pat kanong ba nakamata benlet de ya kata ka ter mesin ka ba ula depsina te haswa bu unlej ula sneng nyala ka khun bat ula ong ru ba anda ngala wan phai chala yeng ngin saya penlong ya ka ching celebrate ka bakrau ha ka ne ka yeng bat kata ka khun chung uru ula kitbok kitruang yo te kumta uta ukpa ula lej da ukulai chung u namar ba empat don kali ha kata ka por te laong ba ha kata ka ching yal anti chung u ka ba changai ka met kala lap yo rengkat uslap bacur bar rengkat lang ulo bar ben bha kumta mu ula bakala lentino te ha kata ka ching bakala lenti ka chong u mu ula wan poi ha kata ka yeng sem jong uta usem ubala kala mer khlau te tang shu yi kumta mu ula saptiang bat ura lengo bha tang ba wan la kata ro uha ban pan chakasa ba chimen te uta ukpa chong ka beauty ula pan yeng sa tang ban thia chimen namar uong ba ula bakala lentino hanrei uta umrat klau pat ula yalam penban ya u ha ka wei ka kamra ka bala chu set kut yakin nong le kam sneu bat ula set kut sendon no ya u hang tahi te nakaliang ka beauty ru kala tim kumta wud kala wan mare sya kata ka yeng sem da ukulai jongka ban yarap yala ukpa te tang supoi hangta ukpa jongka ula pha le no ya ka slayeng namarba ula sapte yang palat ya uta umrat klau hanrei ka beauty pat da ka chingslur namar bah kadei ka ba ekpa bat ka ba burom kpa bha maka kala ris yalade da ka ong ya uta umar khlau ba sngeu bha pelai no ya ipa chonga bat ha ka chaka chong ipa sngeu bha sim yanga bat penlong merau yanga kumta uta umar khlau ru ula mencur benle kumta te kumta ka beauty ka ha benlong sakri hangta ha ka banang kong maka kala kuslai bat kala sngeusi bha ba kala cengai no nalayeng kham tam ba kam yo isu yala ukpa ba eng hanrei suki pan ka chingim chongka hangta hapo yeng siem kala sem ban ba uta umrat khlau udei ban uba bha man sem bat chu bitar lane chu pensitom yaka bat ha ka chu ka poru kala yo lat ru ban ya yat kai bat ya songkai bat uta umrat khlau ha ka chu ka por kila ya por khana ro lai phu chat ki khana hado ba ka beauty kala chu bat kala seu tenat bha ya kata ka chinglong chong ta umar khlau
kum ta kila ya syok cing pemban para maki hanrei kimia nuat pat ban pau ya kata te hakawi kasngi namar bakal aslem baha bakal asyong hangta ka beauty kalawan kecingkan mau yeng bat kacing temang yala ukpa lacong namar bala aslem baha MUI show yala ukpa kum ta kala lek pan cing bit swa na uta umar klau benlek celayeng benlek cengok yala ukpa te uta umrat klau ru ula pelat yaka da ka ba ula ai artat yaka we ka sati jadu bat ula ong artan deng yakane ka sati haswa be phin lek thia bat anda phila kindit thia phin sa shem yalade hayeng jong ukpa bat haba phila mut banwan phai no biang shabaron manga singau pha loi no yaka sati haswa be phin thia bat anda phila kindit thia phin sa shem yalade hapo yeng sem bat so ru ula ong yaka ba lada kaslem banwan phai maka kan siam yu hamadan ba ula thayam kumta ka beauty kala kular banle kumta bat hak cuk kapor kala sngau nguru ya ka cing subun ceng te kumta kala lit thia no bat anda kala kendit thia kala sem shisha yalade hala yeng la chong kumba la batai lampa uta umar khlau lengba ka sati jadu ka ba ula ai te tang shu yu i kumta kita ki sikpa sikhon kala ya kemen pha ba kila ya sem biang ka beauty kala ya tho khanaru ya ukpa shapang ka ei ka bala chia kat pa kadang don ha kata ka yeng sem bat kum chu ru kala ya tho ya ka ching subun bat ka ching bha ma sem chong uta umar khlau ya ka bat ukpa chong ka ru ula sngo komen aba ula yo sngo kumta te kisngi ki ya bat kitalun ka beauty kala chan klet banlek phai no biang shakata ka yeng sem te de tat hadu ba ha ka we ka men kala pho sneu ya uta umar khlau ba ula thya yap hamadan kum ta kala kan mau thret ba kala hab ban lek phai no biang sha kata ka yeng sem kum ta maka kala loi no ya kata ka sati haswa bakan thia no kum ba la batai uta umar khlau bat haba kala kan thia kala sem chi sha biang yalade ba kala don hapo ching thia yeng sem bat mar kum ta hi kala wan mare wut wut sha kata ka chaka bodon uta umar khlau kum ba kala de wan pau ha ka ching pho sneu jongka bat kala sem chi sha ba ula thia yap chi sha hamadan klem tibreu sho kumta maka kala kuslai bhayu namar ba khi khmat su wan ada kala pangki ya uru te haden ba kala yu i pat ba udang ring mesem kumta maka wud kala le sim no da ka bar kala sanrej ha ka dur khmat chang bat mar kumta hi uta umrat khla ula kendit bat ula pej mat biang ka beauty kala ong yu ba maka kanu ka kuslai bha lada klem ma bat mata kam kwa su ban changai na namar ba manta maka kala sho ching ichisha ya nadu kam sem jongka te ma pat ula phai ktian ong hato phile ichisha se kum yanga umra khlau uba itiang bha ban peng ka beauty kala ong ya ba ha ot ngala ichisha ya phi bat ngala yo i lut ya kam sem bha jong phi baro bat ngam chu yo amat ru ha ka ching im jonga kum kane ka ching e kum ba ngala e ya phi manta kum ta ha ka ta ka klip man ma ula terwa ya ka ban chu ya tho no bat ka beauty ru kala pediang ya kata kumta marsun pediang ka beauty ban ya tho badu uta umrat khlau ula kala breu biang chuan kumba ula long manswa ba udai usiam obakrau bat ha ka chok por kita ki sekri jong uru baro kila ya kala breu biang sa chi sen bat uta usun teru ya ubala ai ka tu ka breu manswa menta ula nang phu bha pan ban namar ba uta usiam ula sem shisha ya ka chingi ki basisha jong te kumta ka ching im chong kita ki sichur kila ya don ha ka ching kemen ka bakrau bha ba manta kila ya tho shom kurim no da ka ching kemen te tangkane hi parlo ka ching ya tho khana chonga singo bha share like ya kane ka video ba subscribe ya kane ka channel chonga hublei sibon